Haka jingbam hon bat ka jingbam syai halor ka report bala yok yang nagi jaka ai jing sumar haka bayadai baka jingpang ka baka khulung kala yok kempang hadu baka naklat no kala penlong ya ki kmi ki kpa bat ki bahyeng haka arpo pra tarik unai wing arhaja pusau ban lejbu daka jing ujor e jahar ha umroi PIC kap mara nak benta ban penlong ya ka jing toket ka babnya ban lap ya ka daw ka bakham syai ya ketika ia jahar lalit ban bu ningkong haga jan miet jong ka ar punyo tarik nai wing ar hajar pusau henry naka daw bala palat kapor kibor pulit jong ka umroi PIC ki khlam la shu ban priang ya ka ia jahar kumta kila pa wan pat haga sngi bebun kata haga step jong ka ar popra tarik nai wing ar hajar ar pusau ka baki pulit kila priang ya ka ia jahar haringkat ki kattu kat ni ki jingtok ket ya ki kmi ki kpa jong ikhlung Kumban syukro ini kelung ibadang ars nam kendai benai karta idei kun jong kokong balaken tiu shela bat jong uba Clarkson kurba kibana kasnong boirembong lum soping bat kani ka khna kalklat no tang hadien kattu kat ni sngi balara syakajing sumar hanong ba shlong nakajing batha ki doktor ka CHC boirembong Habakran shaw nonglum kubor hadin baladap ban wanbu ia ka ijahar nakaliang ki bahayeng lengba ka kong arbes jela kabari ka kmi e jong kani ka khna kalaong banakaliang ka yeng kasam kamhon ye ka report ka bala yo na ki jaka ajing sumar bar haba ujor ijahar nakaliang ka yeng kasam ka kloi ban yasnok ti lang bat ki bor jong ka an ki ban penlong ye kani ka jing toket wat lada habdon kam ban sei biang ye ka met jong i khlung nakathli jing tap ru kam lele Arpo pratarik ilawan bu ya ka FIR apo police station Kamara. Namar ba ngimdon kata ka jing suhun na bentai ti kun jengi balaklan. Na ba nadu ba ngiwan ai ta kan jek te syukiu kensan kata ka jing stom te ngimtim. Na ka ei kadau ngimtim. Tip de na kata jek ne de badon ka jing stom jongkar ngimtim. Te ngilibu e kane ka FIR bangi kwa bansai. Ki jing stom jongkar la ka de ka jing stom jongkamet la ka de ka jing baklai kata ngimtim. Tengim kedokti hero yeno ni kapor ngingi yat hi la kata ka musim la jong hi ngidon la kata jemut la jong ba ngikwa ba ngintip jing sisa bat ngikwa ru ba kinong tukit jong ka ankin tukin bat ngikwa ru ba ngintip syai syapang jong kata ka kunjungi bakalong hakano karkom makano benta bat iwei doktor na penazaret ru imla ban pensyai ya kata ka jing long jeng man ya kata jing stom jong i klung Lada ka report hi ka syah ngim kwa banbu ya kata ka FIR. Namar babalai doktor na penazarat ro imla ban pensyai ban pesuntu ban ka ai ka jing stom jing ni klung. Te na po hospital na ne po siro iklam batai ngi haswa bangin ra sya po nazaran iklam batai ngi ba ine iklung idon kata ka jing stom. Na kata ka daw ngi sngo umdum hapo ka mesim jongi kalong ying longsem. Te ngi kwa banbu ka ne ka FIR ban tip jing sisya. Ngim kan toy no ino kumgi kalonging langsem ngim bangse ban IT syakikur ban le ikane ngi kwa ban penpau ne ba ngila IT ya ine I ya kini kikam ha ka kur bat ha ka bor jong ka an lada ka anhi ka ong yangi ba ngin hap le kumta ngin hap sei imet jong ne klung ngim bangse ban hun bat don ban hun ya kata ban lap ya kata ka jing sisya te ngatharai ba da kata ka jing isnai jong blei hi bangin lap hi ka jing sisya na ka ek kataw kenang bangi ki bahayeng ro ngindom don kata ka jing sungsi ngindom don kata ka jing sngo diaw na bentai ni kun namar menta ngidon ka jing sungsi shibun namar iklung iba syaj iba klan iba kikran imde iba pang iba stom imde iba judon jingpang te tang syuan ai kata tang syupri kata sausin yun ai ta kanjang ti la long kumtu te ngidon hi em ngi bahayeng ta kata ka jing sungsi bat ngidon ha jing umdum menta kumboong no kita ki umat ngim parkyang rah do mentaro tingim bangse ban lele igane telada ka borjong ka an ki le lada ki ong ban hap saya ka metro ngi ki bahi ngi kloy kata ngi kloy ban yang bat ngi kloy ban don tilang bat ki ya ka baki dai ban le kin hap ban le hi kata ngin nam ong rawat le ngin yaj be syakmat hi rengkat ka kur rengkat bat ki bahi yang basem rengkat bat ki beru jong ka sarkar department ngi na kaliang jongi ka ying ngi klem tip ti kena ngi klem tip bah klem tip syai ki bakin le token te ngi la le hadin kato ngi la le bu ya kata ka FIR hadin kato ngi pat menmit ya ka news ngi yo I ka news baki la le token te to kata ka jing le token jong ki ngi klem pa hire ngi klem ong hire na ying nangi
kikur tangba kidang le tagahanga ngasngo kumba kada khamba shushu kata jile to kid jungki tangba kiru kidai ban don ktilang hiban ngiken ya kata kwa ban tip lang ya kata to kid jungki bakin lap me ka jing shisha hakane ka ju he ka kemi bat ha ju he ka yeng haka por ba khun jong kau dang dap sisne menru benai kala don ka jingjia ka balong kumni he tangba kata ka jingjia ba menshua maria dep ain jeng kala ja kala puut gamet berok ke wei hadin ma kala dep puut gamet kala layong pembayong ke tuklung nangkong te kani ka kunjungi ka wan kadang ka kong bat kadang ke wan berangut para te ki wan anda ki wan ki ong mei klung kmat rumpet ke bu rumbu sur umlen yam rum yam te ngamare ngape yo toklung anda ngape toklung ayu isi sha kita kisin bapa ong ipla long ma kliding te ngadape imdei te ngamare spon grem ngalai wat tagi doktor ban sumari u te kumta doktor pengas isumar kloi bat ulayo kata jengkot hadu mentaro kamet jeng u kadang dan hi kadak kesin kade ha kapori doktor nang kendri ngamong ba ilek nang henry tip ingat yo lek se don kadawai ke balak kut snem lek se yo ki abaklai kata ngamong re ngamjer re no inoro mendei ki balik nang ke jenglong briu kamla ban biang tangba tangga wei banga kwa ba kan nom ja hadin la shai la sisngi ya ki kun kikti jong ki wei pan ngiru kaju ya kan ke baladep ngiladep ya ka kunjungi ke baladu ngiladu ya ti bangim yo shu hi tangba ngi kwa bakan nom ja shu ken la shai la sisngi hadin abun Hakabaya David kani nakaliang kaseng kursela khasi jain tiaru lingba uba will shila uba day organizing secretary habakran ulaong banakaliang kaseng kuru kakmi lenti baki bor badai ban le ikajing tokit kabashakmat kin le hok ban airu ya ka report kat kum ka banmi nakajing tokit ya kata borok kajing sumar ngim dan jikan thok yano ya kalong ki doktor ne ki nurse ne tenrei kebashai kalong ba kebangi kum kur ngisa umdum ba hadup indah khlab di nakaliang kasing kur sela jongi ngiskua ban panjin shai nak sarkar khamtam ya ka CSC hospital CSC Bhailumbong ba ngikua ban lap ya kajing sha ban tip ya kajing sha bang ikwa aru ban ya chakmat ya kani namar ba kei ke bajah kai ka sem jengi ki kursla kata mat jongi hadu kata te ho ngi ki kubor ki news kumbala pencai di wing doktor rangba jong ka Nazareth hospital wat me iru ila akan chai ba ya ka sispa kana sispa to iki klong im kimakiru kimtep la idan kajing stom ne em hak tugas ngi ten rekat kajing tip pat na ngi kum ka kursla na ikime ba ikon ipersa jongi isu pang tang kata jing sampre ten re tang de ita ba ong ba hadu ba indak klat bi inpo hospital te kum kayeng ka sem jong kiru kim suhun ya kani kajing sumar ti po CSC Bhailumbong ti ipan ka ketiga mon nagi rang bakur mangi kumning yawan rangkat bat ka kursla ti agarpat ipi khamtam ik sarkar kebangi kum kinong kendong la kalau CSC hospital ki PSC ba kinong kendong aba kistom la kalau ibarit bakan do kandur ngi kibi inti bet naka CSC mar kim lakot bor ban poi shadu chapo ikini ki jakau sumar ki barem dor henrei ladakan long ngai jakum de te ngi bu kajing kerpat ya sarkar ba khamtam hiru ya ka i police department bat kinle ya ka e ka badon kam ban wat benya bakhnang bangi kum kur inshai akanu kurkom ba akanu ko benta ki ai kita ki injection ki ai ki dawai adu ba ikun i persai ba e jungi ba in dalet do dan slaperthai Habatin pej bahagi kashab plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashab plus F hakajing som yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam kajing ma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we kajing mentoy ba kongsan ka kot ka khia
Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.